ngim lah ban shu sngap lane ban shu peit ïa katu ka jingsaphriang stet jong kawei na kitu ki video. Ka video kaba leh bha eh jong uwei u briew uba la jrong kti, uba la thap, u la kura bad byrngem ruh ban sei da kata ka suloi ïa utu u nongñiah sumo. Te na ka liang ka VPP Youth Wing ngi pynrem jur haba ïadei bad kane ka jingleh bha eh jong utu u briew. Bad ha kajuh ka por ngi kwah ban buh ïa ka jingkylli ïa ka police department, hato phi la leh aïu ïa katu ka FIR kaba la file da utu u nongshah shor? Hato phi la pynstet bad hato phi la kem ne em ïa une u briew uba la leh bha eh bha haduh katto katto? Te na ka liang ka jong ngi ruh ha kajuh ka por ka Youth Wing kam lah ban pdiang ïa kitu ki jait briew kiba don kum katu ka jinglong leh bha eh ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Kan buh jingma ïa ka imlang ka sahlang ka jong ngi, kan buh jingma ïa ki paidbah, kan buh jingma ïa ki rit ki riang. Bad don bok ba la ïoh ban ring ïa katu ki video ba une u briew mynta um lait phet shuh. U la ngat ha kti ka aiñ bad ka aiñ ka dei ban pynstet, ka dei ban kem ïa u. Bad lada um ïoh ban ring na katu ka video, nga tharai une u briew u la shu lait suk beit. Te na ka liang ka jong ngi ngi kwah ban buh jingkylli ba hato ki briew kiba don ha ka bor, hato ki lah ban leh kaba mon seh? Hato ki lah ban shu byrngem myrsit, ban shu thap, ban shu tlasi, ban shu shoh ïa ki riew paidbah, lane ban shu byrngem ban sei tiar, ban shu sei gon? Ngi tip ïa kata ba ki briew kiba don ha ka bor, kiba don, kiba ïajan bad ki briew kiba long heh long haiñ, ki lah ban leh kaba mon. Te hynrei na ka liang ka VPP Youth Wing ka jong ngi, ngi kwah ban pynpaw kumne ba kane ka culture leh bha eh jong kine ki briew kiba don ha ka bor lane ki briew kiba don ka jingïadei bad kita kiba don ha ka bor, kiba don halor, ba bun sien ki shait leh beit kumne. Te na ka liang ka jong ngi ngin ym ailad. Na ka liang ka jong ngi ngin ïeng beit ïa u paidbah, ngin ïaleh katba lah ban ïarap ïa u paidbah khnang ba kine kiei kiei baroh kin duh jait hapoh ka ri ka jong ngi. Te na ka liang ka jong ngi sa shisien pat ngi kyntu ba kum kine ki jait briew mo kiba byrngem ban sei suloi ba kin don ha ka imlang ka sahlang kan long kaba ma bha haduh katta. Te kum ki paidbah ruh nga sngewbha ban ai khublei lehse mo. Kim dei ban tieng, ki dei ban mih shakhmat ban pyntip sha ngi ka Youth Wing ruh. Lehse ïoh don kum kine ki jait jingleh kumba leh une u briew ïa une u nongñiah sumo. Ba lehse ïoh don, ïoh kane kam dei shuh tang ka sien kaba nyngkong, ïoh ka la dei kaba bun sien. Te na ka liang ka jong ngi ngi pynrem jur ïa ka jingleh bha eh jong utu u briew. Bad na ka liang ka jong ngi ka Youth Wing ruh ngim salia lada ngi tip ba kino kino ki briew kiba leh kum kitu ki jait kam, lehse ïoh ki dei kiba ïajan bad ki heh ki haiñ ruh, na ka liang ka VPP Youth Wing kan pynrem beit. Ngin ym salia la ki dei kiba heh ba haiñ lane ki dei ta ki high level. Te na ka liang ka jong ngi ngi pynrem jur ïa kine ki jait briew kiba leh bha eh ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi.